por baban kasngi awan lam shipi da unang yalam ni Shisen la don uwe ukna hakawi kanong ba. Hakawi kasngi ulawan manjingo upa e jungu hakashuti liur. Ula yale kai bala ujong upa e baro shisngi. Hakawi kasngi ulaong upa e ujungu. Pa e habang alasan ngakwa balong ubri ubajob. Pila abanyathu yanga shpang kalenti jung kajing job. Pa e ula karnga hakabadai balo shim ukna ringkat bat kita kijing hikai. Na kita kijing kai upa e chungu ula shem atli kijing thung kiberet bat ulawan biang shiyeng. Nang ta ula thung ya uwe ujing thung hau khiu. Bat ula bo yaki hak takayeng. Bat ula thung ya uwe pat ujing thung shabariyeng. Ka e ba piperkat. Uno na pneng kini ki atli kijing thung uban san ba hakisi banwan. Upa e ula kli yu tau kena. Kena ula perkat kato kanepor bat ula ong. Ujing thung hapo yeng un san ba. Namar bo ulat na kino kijing penjular. Kat ba ujing thung shabar pat ula bancap penjat haki babun. Kum na kijing syed jeng kasngi ke eryong uslap bat na kimrat. Upa e ula samriki bat ula ong. Tungen pek ke kabanjia hadin. Hadin nang ta ukna ula late no nang ni. Hadin saus nam uta ukna ulawan jungok piang yu upa e jungu. Haba ukna ula yu i yu upa e ujungu. Ula kali ya u. Pa ej mensya ngar kali jing kali ya pi. Kumnu ngala ban job ha kaji em. Rai pi klem ya thu e yanga. Rai menta pi dei ban ya thu yanga. Upa ej ula pu samarki bat ulong. Shishan rai neng kongi lek pej kita kijing thung. Kibangi la dep thung ha kisnam kibala dep. Ong ye kani. Upa ej ula yalami ukana shkta kajaka. Hang no ula thung yu to jing thung boret hau kiu. Kila yu i ba ta ujing thung uberet ula long ujing thung ubahe. Nang ta ulay lam yu khana ban lepet ya kita kijing thung. Kaba kila thung shabar. Kila yu i ya kita kiding ki bahe ki belasan shabar na ta ujing thung uberet. Kitanat kila priang jengai bat yar. Na ba desingi ban san lengba. Menta upa ej ula pej hau khana bat ulong. Ethu yanga unu ujing thung ubasan ba. Mano ba job bun. Khana ula jubab. Uwe ubangi thung shabar. Hanrei pa ej kumno kane kala banlong. Ujing thung upala bandan shibun kijing jenjar. Ula aban san he. Upa ej ula samriki bat ulong. Hooj ujing thung shabar ula banyo shibun ki ek e. Hanrei kajing ade ringkat ba kijing e kadon kajing yonong ro. Kijing thung shabar kilong laluit ban priang ki thet kumba kwa. Kijing e kum ke eryong bot uslap bajur. Ki penlong ya ki thet bakin klan. Menta kilong ki baklan ba. Ke eryong kabaret kamla ban pen klam ya ki. Kat ba ki jing thung ki bangi thung shapo bat ki ret. Bat ki telot ro. Namar ba kimla ban yeng hak eryong kabajur. Uslap bat ke jing shet jang kasngi. Ta upa ej. Ulape sya ukun kseu bat ulong. Kun pide ban kan mau ba. Lem dap him yele hak jing em. Lem dap him yaj leng ba kijing e. Piru pimla ban yop diang ye kijing job hak kijing em kijong pi. Lada pijet ye kijing suk. Bat pimla ban san kumba pikwa. Bat lada pidon hak kijing yele bat yaj leng ba kijing e. Bat omdon kathong kabala ba pinyo. Namar kata wat perkhat ba kijing e ken pen mensau. Hanrai perkhat iki mau jam ban poish kijing job. Ukna ula penhiar mesim slam bat ula pej punya aha kita kiding. Kiten na upa e jungu kilalong kijing sawah ha kijing perkhat jungu. Kijing hanglat ki bangi pelej jimut ha kinong syun kijungi. Kiju kijing hanglat ki panklan yangi. Bat kijing job ha kijing em kijungi. Ladang ipai kijing em kijungi kabangila ban syam yaka. Shu ha kijing em kijungi ngi hap mat ya kijing tenju bat kijing yele. Kabaman kapor kabangi sko diaw. Bat kabak penduk mensem baniat chakmat. Hanrei kanika khanash pangki atali kijing thung ka hikai yangi. Om ban ting ya kijing tenju. Hanrei ban kudup yaki kum kalat ban tep kumno ban san. Kum ujing thung ubla thung shabar. Ubaya kendu na kijing penkhi kebor mariang. Hanrei lang ban kaniru kaparlong lait luit ban penyar yaki thet. Bat ban klan.
kani ka panlong ban klein bat ban long kiding ki behe Hanrei ujung thung uba thung shapo uba yadana kijing khe jung kamariang Hanrei urit bat utlot na kane ngila ban yo kijing tep ba Shibun kijing e bat kijing tenju ngi hap mat ha kijing em kajungi Shibun kilenti jung job ki play yangi Hikai yangi bangim nei ban shifting habadan kijing ma bat ban mi shabar na kijaka shong tha jungi Habangi don ha kijing tenju Ngidon kalat ban tep bat banang klain. Aro ban kantiu junong satar bat di kajimut. Kata kabadon kam ban job. Syuk habawan kijing tenju kam long kabasuk. Kadon kapor kabang ngidon hapring kajing kuslai bat kajing du jing kermen. Hanrei kalong kabadon kam ban kan mau bakini bro kilong tang shiteng por. Ladang itep yaki bat ban yat shakmat. Ngila ban yakendo ikino kijing tenjo kibawan ha kijing ya jungi kumta ha kawi kapor phila ban mat kijing tenjo lane kijing yale ha kijing em kajong phe wat nom e na shem kijing bentoy kum kalat ban tep bat ban san barabor kan mau ba kijing tenjo kiba menta kasngi kan penlong ya phi kiba khlain bat kijing job ya kalashai Baro ngi haban ma di kijing e bajing tenju omdon uweiru la baruspa ne buduk ubalaj na kijing e kijing tenju bat kijing yale ha kijing em Hanrei ngi dei malong ki bayasha bat yem dei ban khuslai bat shifting habawan kijing tenju Hanrei ngi dei bandon kamen sem jong kijing yale da kijing yasha hadu bangina posh kathong jong kijing job ngem dei bandu jing kermen na kamta balai shai Hanrei in kermen scam ba shesen kasngi ublei unsa kerkhu kijing kajungi bangila ban posh kathong jong kijing job kum bangi thu ban ngi angnot ha kijing kajungi ublei uyu e bu utip khamha mu u ye kijing thrang ba kijing anot kamen sem jongi kumta shesen kasngi ublei unsa ai hangi ye kita kijing thrang bat kijing anot kamen sem jongi da kijing isnai jo ngila ban posh kathong jong kijing jongi bat ngin posh kijing job ha kijing em kajungi dada fisngo tanat ye kijing tu khana na gani ka channel sngo bha share like bat subscribe ya ka channel kajungi bala da phidon kino ki khubor phila ban pha singi Ban yo iki kubor baman kasngi. Sumha ban subscribe ya ka channel ulong yelang news. Kumle shibu.